Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Lai Bnai kan ti ki Wahïajer kim patlap Dien satya uba Donbor Ryngkhlem uba syong basa hakashnang Wahïajer village West Giant Hills. Uba Donbor Ryngkhlem uba la sau punyo snem gartau la jar ngai nadu ka arpau tarik unailar arajar arfulai. Nagaliang jong ki Wahïajer kila kerpat ya ki ba ki bayo I la ni lap yo uba Donbor Ryngkhlem uba don ka jingjrong ka sanput shin shi kin pentip lem da ka ba shu telephone hau mobile number. Kendai lain riu ar, pra ar not lain riu. Ki Wahïajer kila pentip bau ba Donbor Ryngkhlem hakapor bau laja, layo I khaddu bau pong daka jaket rongyong ka sopti le bat ka patalun rongyong.